haka jingdang ke jingkip kalong kini kapabiang pura banlong kata kanong yasat na kabada ka constituency hande ha district council haka ni ka jamit ngidon ha preng jongi ikom deiti majao iba ka party klaibet ban pinire ya kani ka election na ka voice of the people party nami na Laintra Malki constituency haka ni ka por na sobhaban hot ikom deiti majao bain ya ka jingkren ka jongi haka ni ka por Ningkong ngan ai kublay. You try to gi balai ngi kani kumit. What da ka slap kumni ru yo kataka jannet ka ba ithiang ka bamun bat ka babha. Ngai kublay kani ka dorbar snong jong kalan kra constituency. Jong kani ka snong jong pi kalan kra. Kabla ai lat ngi man pelong kani ka public meeting mata ka jannet. Klem dadan kanu ka jing penthot. Henry dah kabasuk ngiyo yakata ka permission. Ngai kublay de hang ni bakini kirang ba kibadon lang hang ni baka party jungi. Ngai kublay ye inong penyat jong kani ka meeting mentakas ngi yai ba London na sotun iba day I secretary jong ka election committee jong ka VPP. Ngai kublay de yai Dr. Kara Chen ibala ai jing kren mentan Ibadeiru Vice President jong ka party. Ngai kublay yai MP jungi ibadon burong I Dr. Ricky AJ Sinken ban wan lang hagani ka janmet ban don min ka bat ni hagani ka janmet jong kani ka meeting. Ngai kublay de ikini ki supporters jungi jong kani ka party VPP kibalay wan lang hagani ka janmet ban ai man same yangi. Ngai kublay baro kibadon hang ni hakani ka janmet bat snap ya ka ka party jungi ka don banong ban snap ya ki nongrem jo ka party ban snap de yang kumbang ade ka kertong jong kani ka election MDC ka banwan napo 17 Laintra Malki constituency kendiat ngakwa banong ban introduce yaladi nga keteng ikong deiti majau nga sa hapa Malki kajing tre jonga nga tre kum itai nong yasaj ay itai lawyer nga la tre bun snem hakani ka profession bat nga lawan syakmat ban yaso bat kani ka party jungi dayang ni bangayo ya ka dongrem jo ka party kababha kanongrim kabaklaim kanongrim kabaskem ngawanrung haka VPP haswa ke MP election naman ngalayo baka party kaladon kam ya kita kikintay kibadon kajing bakli naman taka judgment review naman taka state lajong ngawan syakmat bangan terwa ya kata ke AKA ka bangadon kajing nangjing start jonga kum kata kanong ya saja ka party kala ibet ban ai tiket yang bangan le na kani ka constituency 17 Laintra Malki constituency kanongrim jong ka party kadi kanongrim ka baskem dan pat kiwe ka party kibalongkum ka party VPP ngiyoi yakinong mikmat jong ka party ngiyoi yaki leaders jongi kiba shitraham kiba tray namanta kajad bandriyo ngayon kumno kiyat ki issues man kasni baka VPP kather kam juting kam jurandin henday ka pen ya kababha bat kabasni kamat jong pi baro kinong snong jong kani ka state jungi kanong rem jong ka VPP kaday katakaway ka ideology jong ka VPP kaday katakaway kapapen ketik mensiem jong yang bangan don ba kani ka party kata ngidi ban buah kledo kadai kala clean politics kabamot banon rai ka jing khot biang fashisin ha ka senchar ka khadar jong kani ka state jungi mendala bon snem ngayui phi baro phi kata hagi kot kubor hagi social media hagi news
bakat no kata ke state jang ikala hiar kerdan syakjat ladang ipet haka education ngipet haka healthcare ngipet haka infrastructure ngipet haka litis ka singin ngipet haka traffic congestion, just name it pila tiblot ngipet haka education isang pop ikna jugi babon ngin jusim syo ya ka embos ngila opt ya ka CBSE ne ka ICSE balay kalong kumni namar badon ki basim kabu ban penbiye je pi ban penbiye janga ban penbiye jingi bado ki don ki basim kabu kadai kata kadau bangi ni mentang ngilami syakmat ka VPP ban yele kita baro ka VPP kawan ra ka kwa ban ra ka clean politics kadai hang ni ka bangaru ngakwa baro banyak wanlang bat ka party ban ai men sem bangin pen khoj bat ya ka state jangi sashi sen na ka ne ka jingbam sap na ka ne ka jingbam pong ka balabam ya ka state jangi kum ka cancer hatu pat ba pem kwa bat pen khoj ya ka state la jong na ka ne ka jingbam sap paro pem kwa ba pen yo ki school ki jingi kai ki no hikai ki babet pem kwa ban yo ya kita ki breu ki start ki syang phang ban wala ka state jingi namar bon na ki khna jingi manta ki batrem ki babet ki babyang ba ka jing puli jingi ki babyang ha ka qualification jingi ki la pedlot na ka state jingi shabat watang ki nosu ngi i bapli ki ped na ka way ka country sha ka way ka country na ka way ka state sha ka way ka state namar ngimbyang hang ni ha state la jong ka by school manusnem hagi school private kisukeu kumbakeu kitet ka kiu dor hadu bangim la shu ban keshan ya laki kun bun ki yin ki longum ta menta ngate ba namanga ya kendu bun kita ki basyam lanat ki yin takadau ban soong bakak state Meghalaya kadai one of the poorest state in India pem skoleran bangin yo kata katak ngale cebar ngaleran ban batay yang ngalede bangadain na po Meghalaya habang ngaleran bakan sngapat bau tau chief minister jengi uday way na kibarus patam ki chief minister hari India pidai ban kali pidon kahok ban kali kumno mangiki kun ngi dog ngi skosi ngi pang ngi kodmar ke jeng berkat hendreng kumno pade bakini kidai ki barus patam ka VPP ka VPP ka bayang ha kan nongrem la jong wat langi don marwe hang no nuru ngin yang scam naman ni don ka jingket klik ka bakoi banwan ra ik state jungi kadai hang ni ka pat ba banga ongi pi bangai la di ngalalen ha kadi ka party junga ha kadi ka party jugi ngiri ban e ji kadi ka party nama kadi tang kadi ka party ba yang ha ka nongrem ka scam dan syu pade ka wai ki party ki banya benu jor ba ka party jungi kinoi party ki tray Shetterham made but step klempet shiskiru banlet na ka wai ka jaka sya ka wai ka jaka banlet ban kendo ba kita kinong snong kita ki jai pendeu jungi ngikwa hir na do ka pensem bangen bekeu ka state la jong ngikwa hir ban bekeu habaru ka kiliang ya ki jai pendeu la jong hatu pem ai lang kata ka ti jopi ya ka ni ka party jungi ka kwa sa sin ba pi bro pinya wanang banya ai ti banya ai ka pensem ya ka ni ka party jungi kanang bangin lapat bangin madra shisha ya kita ki jingang not jong pi bro kum mangi menta po district council PUE haki news PUE lot kamde banga grand mga kani men ha kani jayu ka congress
Kwa ban withdraw no ila di na po ka party NPP nakataka isi jo ka NPP ki kwa ban withdraw ila di menta dala jan ke election balai nama ki kwa ban biet ya pi baro sikata ki don bat ka NPP habo district council handai menta dala jan election ki mat banong ba ngin mi no namar bangi kwa ban job ya ke election balai nama kidai ki opportunist. It's an opportunist party. Kadon ke opportunistic nature ka Congress kadai ka timbi jongka NPP ka party jungi ka yen bai hakan nong rem marway kam juti ngong pi sashi sen ka party jungi kam juki kum makalong menta pi ihi deki kemat lajong haga MP election pi nui maka party jengi ke job daka clear majority kalong historic namar ba pajidon ban job hadu kane namar ki pajba ki thrang ban wara ke jingkala kisania ikinong ilam jo ke party ta kada kin sa job daka badon burom ye Dr. Ricky AJ Singhan ye MP jengi namar ki don ke jingshania ha ka party ta kada ku pajba ha ka ni ke kinti pidai bantep ka Congress kalong kumno kadai parlok bat ka NPP umdai ta ka Congress hinai ki we ki party rukum jo kadang ki team A ki team B ki team C ki team D ki work hand in gloves hante ha KCDC ngidon kam mentahir ya ka party bahkan yo ya ka majority namar bangin la menteri kamha na mental jong pi ku pai ba hang te ya KCDC ngidon kam ban ra yu laga ma ki ti jugi ngidon kam bangin yo ya ka majority ka party VPP kadang kam ban ra yu talakam ban yo ban senchari namaladani yo yu ban bat yu talakam ngila ban trai kamha na banta jong pi ki pai ba shania ya ka party jingi wan shakmat ai mentashi sin ya ka party bakan yo ban senchar hi tang makamarwe jula ban ya pia bat ya ka board namar bunsin hinum tek kumno ka party ka trai Today hang ni mga khot ki pi baro bangin ya one chisin ha kani ka party jong ka VPP bangin ya one ban ai chikasyan ratba ha kani ka kinti bangin yo hi ha district council bangin yo bangin sanchar hi kanang bangin yo ban ra ka jingkala ba phet na mata jong pi ki pai ba ngila menteri kambha dayang ni ko patba mga ong ipi maamdan pat bala banwan rai kita kijing kelana barbon kidon tangla kijong ki ulterior motives bon ki parti menta ki don tang kebanjing kumno ban sim kabu yiki patba jungi baye handai ke parti jungi ke parti ke parti ke bakhot ke parti ke badan senda padu blay ke parti kaba iet ya pi nga ka party kaba swatu ya ka duk kesuk jung pat ba ka party kaba swau itep ya ka eka jing janjar ba ka eka jing kwa jung pat ba ta ka daw nga kintu ya pi ka pat ba ban wan chakamat ban yirap ya ka party jingi ban dan dekat bani hakani ka klipmat kham tam hakani ka MDC election kumba pila ai ketika mon ketika diang ini kumba pila chania hagani ke MP election smopai one yang sashisin namang gikwa ban bin ipat ikiwe baka jaj bende ujung hiru ketika jaj bende bayat teli tinga ai ku play pi baro hagani ke chanmit namang idon ngimda don porthan namang idon saki we bende ki meetings mi hable
Indonde Dr. Ricky E.J. Singken MP Badan Berom jengi iban pensyai pada halor kon nongrem jangka parti tengah ku belai pi baru akan dikejan mit ku belai sibun baladon baka parti jengi ku belai sibun balawan snap ya ke ai ka bangidon kam manong akan dikejan mit tengah sus nga kuat nga ya very pi akan ka aku wait trik jong February bandai ka sngitak vote banya wan lembaro banya wan lakum jo hakawai ka party ku belai sibun Kublai Shibun, kong deti majau ikini jingkren ke papi pilai, hapreng jongi hakni ke janwi jogani asngi. Da shisha habang ipet yala ke jong jela, ka ipang met, idu bensim, idu jingkermen. Henry, halindet jong kata ke jingdo jingkermen. Don kiriu syampang, don kiriu satar, don kiriu yale. Kibayak saat na kawai kasngi, siya kawai kasngi. Kumno bantai pat, kumno ban penyempat yakni kejela kabai ke jongi ai bakata ka jingtai yala ka jong kejela kan sedang nadu kani ka election ka panwan jong ni ka district council ngin sedang ban pinhoj ya ka district council bat terter hadu bagina yo ban bat ye ulakam sinchar jong kani ka state hi barokawai habang hipet ya ka CG report kablami haulai photrek jong December yui ya kata ka jing penamkam bakla hadu nreu pupralak kepisa nyi ka jing thongkam thongjam kabambet kabambiang hang ta district council namar kata ka don kam megi bagin kli kita ki jing bambet bambiang bagin pinkhoj ya kita ki jabok jaban ki badan hang ta district council bagang echem da ka jing snok tilang jogi pajba jog snong lajam khra kumju hi jong kalaim khra malki constituency hi barkawai ngin salapan sanjur thamai ya ka jela ka jongi da ka pas dangshwa na ka district council kublai shibong gong dei di majau ikini kikintin ki bapi phla pinchai ha ka janmit bagang hethem kinong shong jong kalaim khra malki constituency kin ai ka jingkershan ka pura ya pi ha ka kinti tad hadu bapi pendalong kata ka nong mi khmat jong ka ni ka constituency hangtai ha district council kublai shibon hakani ka porpat ngisokmen by MP Badan Burom jong ka Shillong parliamentary seat i Dr. Ricky E.J. Singkon ibapi kom kinong snong jong ka Shillong layam pra piaidon benta ban pin ko bor bolong nong mi khmat jong ka Shillong parliamentary seat ban mi khmat ila ka jong ka jela hangke ha parliament i don bat ni hakani ka janmit ban pensyai shapi kinong snong jong ka layam pra multi constituency aswa bapi kom kinong snong pinyo banlet banjit ya kata ka nong mi khmat lani nong mi khmat hangtei ha district council hakani ka por ngan sobha ban khot ye Dr. Ricky E.J. Singkon ubulong general secretary jong ka party kumjuru UMP jong ka Shillong parliamentary seat baina ya ka jingran ka jong i hakani ka por hakabening kong yang hakani ka janmit namla kham da panpau ka jing snono yu play try kan rat namar ka jing don kat ka jong u ka jing lam nanti ka jong u ya ka jing ka jong a pat ho ya ka jing yat nanti jong ka party pat ba ba ye ki belong ki nong song snong jong ka snong lai kha i don hakani ka janmit kom ka party ya ka bangi one shapi ki pat ba ba ye ya ka ban pensai ya ki nongrim jong ka party bat kumjoru hagani ka janmit ya ka ban kerpat ya ka jing kershan ka jong pigi pai ba be ha ka be de ka ni MDC election nadon hagani ka janmit tang kat tu kat ni ke mat ya ka ban pasat shabi ki pai ba jong kani ka lus jong snong lain kra kabab agrigal Laimkra Malki constituency Kublai Shibun Dr. Londona Sawton Samlarang ba penyat yang kena kejingalang hagani ka por ka pemerintah i Dr. Karachen i belong vice president juga parti bat i belai kikten matpang hagani ka janmit Kublai Shibun kong deti majau yaki
Kentien ke jongpi, kom ke kertong ke baka parti kala ibet, ya kawan penyeng nakane kalayung kra malki constituency hakane ke MDC election. Pai baba hakane ke janmet ngayeng ru hakane ke por. Pan penpau ya kejing sngongo bat banong khoblai pi ke pai baba jong ke snong lain kra. Ke bala ai ya kejing kersan yang hakane ke MP election ke barang sudam. Baca ke parti ke bangang yang ke voice of the people party. Khoblai shibon ko ki patba ke bangai yang hakan ke por panong. Pilong kita ki kenrat. Ke ba ibet pan ailat yung sakri ba yang khmat jongpi. Banganyo ya ke ban sakri pi. Bangala ya ke ban yang banyasaj ba ke banta jongpi. Hang te hapok parlimen. Bat komu briu ubapi pelajit ya kaban sakri api, nak kaban sim kaban skaurit, ngada kerpat ya pi kit pai bapa ihit, ki kenrat pai ihit jongha, sobha banyai kersan, hagi jeng duai ke jongpi, kenang banganla ya kaban pendap hok ya laga jongka kamram, hangte hapok Delhi, bakum musakri ngaskotho kanikawai, baga kamram hi ke jong sakri kalong. Tang baun sakri hok pat pendep hok ila ke jong ke kamram. Kenang bagi tagi kenrat ke belajit. Ken yo ia kata kejing mentoy. Lengba kejing sakri hok ke jong usakri. Kumta da kaman sim kaman snorit ngada kerpat ya pigi pat ba ba skop hapan ken mau na kaman ta jonga hagi jing tuai. Kawai pat kamat ki pai baba ihit hagan ke janmet ka mga kwa ya kaban kren kalong pan kan mawi sa sisian pat balay ba kami ka voice of the people party nagani ka jo ka jaka aga por pangiwan pan karpat ya ka jingkersan ka jongpi haga MP election kay pat kay ka daw ba ka baka VPP kami Pai ba nganong epi, lada kata sensar kadar haga digari kaba ihit kajongi, kada kata sensar kadar kaba don hakka jingkit kre, lada kata sensar kadar kada sensar kadar kaba mle shiliang khmat, kaba mle don bor, kaba sensar da kanong rem joga hok bat kajing shisha, kaba sensar rengkat bat kata kajing ngotho. Ya kalau syai, kalau sismi, ya kapan kumno ban sandur ya ka, kenang baki kuon kikti, kapateng paket kapan wan, kan bha, kan song sok song san, kan roy kan kiu, hagi banta ki bapher. Day namar bangi i ya kata kajing duna, ya kajing deko, ya kajing bom ya baik ya ranti, hagani kajala kaba ihit kajongi, kata haga por baga jala ka jongi kan rakhe ka jing dap san pos nam jong ka jing yan anti ka jongka nganget mapi ke pai pa nong song shlong nganget pikan mau ke khana samari ki bami haga bedai bat ka jing long jing man jong ki jala haga ri india baro khawai haga ba ki khana samari ki bami Nakit not try come bapher juga sarkar India. Kiba kren shabang kajing kiu kajing hiar karoi ke kiu. Hagi babon ki benta. Lani kiba kiong hagi parameters ki bapher. Kay ka mangi syam kalong. Bagani ka jala ka ba ihit ka jongi. Ka jala ka basdang ya kajing yad nanti ka jongka. Hakajing ipo ipeng, kajala kabasdang, ya kajing yat lenti kajongka, labanong, hapdeng jong kajing pit kajing biang, hagi babon ki benta, balay ngong kata, kadaw kalong, ngikan mau bagani ka sor shalom, kadai kan nong ba jong kajala asam, haki por ki menshwa, banamar barikan nong ba, lapan bit pen biang lut na gamta jongi ka sorsulong aga bangi tip hadu menta kadega sekretariat kabadan hangte
nado por Assam ikan mau ika assembly ka sosi kala ing mentala pelat arpus nam nai hadu mentang yang patyo i ataka yang darbar thawahan ka jongi waradian arpus nam tam hadian bakala ing ngidon ki het ki trap trika maper ki head office mo jadi department maper ki download hagani ka sol ba it ka jongi nai kay kablaja kat panangya kiski ki por nagata ka jala kabla biangdot nadong sedong kabasa ingi hagajing sisa bangin ra yaka shajrong bat kham shajrong nai kabasosi ko ki parlok ba i ba ka por ba ka ni ka jala ka jongi kan le khmen ya kata kajing dap san pos nam jongka ni syam ban baga dei ka wei na padang ki jela ki badon kajing duna bat kajing deko kumbala kren di kong deiti pai shiga puli puthi ngidan shiga banta ba shatrai pai shiga kot ka khya shatrai pai shiga liang ka yok ka kot ngidan shiga banta ba shatrai pai shiga jing sngan jongki kapot ke jongi amdon jingsngan pai saka sensyar khadar latip ingi kum kawai nega kijala ki badako tam hagalyang joga sensyar khadar ko ki pai ba bai hatul la ase manchu pe la ase manchu snap jar habai i yakani ka jinglong jingman tang sam photli ki snam joga jing yat nanti badaka man sem joga jing snokhya hapo ka jingilam ka jingi ba arden Uni uriu slur orang satar juga riba kajat pun riu wala ya khot pat e wer ya ki kat to kat ne ki parlok ki riu rang ba ki long khme ki ba don sisai kata ka mensim ban le e ya ka rib kajat pun riu bar ngalong awai na pen jum kita ngampat ju don benta ka kam politics menu ko ki pat pa tang ko menungi kai bat shatri jung trai Nai ko menongi kai upas sandur ya kalawai kala shisngi jong ki kun samla ki jong hang tai po nihu ngamla tang ban supet ki habangi i ya kata kalawai ka jong ki kamlong kalawai ka ba pranai kalong kalawai ka ba dum tlu dei ka ba kum kini ki daw ka bala pen ki ya ka mensem ka jonga bat ki parlok ki jonga ban ong ye ba arden penum long marwai shu kijing keren, kijing kerpat, kijong pi, nado usnam arhajar shipo, bagin yo ya kata sensyar kadar, kabalat na kababamsap, kasensyar kadar kabakut, kasensyar kadar kabar hagan nongrim juga hak pat kijing sisa, de haus nam arhajar arpau ngaong, nyong iba baden penam long marwaishu, ngidon kam kerke hagan ikajala jongi. Ban penbet ya kini kaba kenriang ban penbha ya kaba sni ban teh pat ya kaba pra kam tam hagaliang jongga sensar kadar lani kata politics namar pai baba ye ka politics kalong simanta jongga jeng em jong pi ban jonga kabam don manu bala ban khiar naka oh wat kamariang saudang saukun kadon kam ya ka politics kaba kumno ka politics ka bangiklan kan kum ka party ka politics ka badon ka jingkit klip ka politics ka ban sandur ya kala syai kala shisngi ka politics ka badon na senda jong upaipa am ka politics ka bawantang shisien ha ka sansnam ban penbet ban kular ya ka beneng ba ya ka kendo batang syuadap laklet wan biang sa ka wei ka sansnam kumju shikamju Dei nomor kebekum kata-kata bagi pajak keleng sodong nanget kom bangarung ngalaong hakawi kapon bangalangnya ngalathat ngalai jelep ya kan ke politics kata kalau kajing sisa dei nomor kata-kata aki election ngi i bagata kajing wan jong ke pajak ya ka bantep ya ka vote kina nang her nang duna boleh bau pai ba babun palang hiwang kamdon jingmon toy an layu agapor jong election oh ki kren dagi kten jali jo
ki kren de kita ki jing kolar ki jongki komban yolot ya ka beneng hang ni kesla kendo ban yolot ya ki ai kai ka don kam ka syukut tangkum ta dai namar ka ka ai ka bangi i bagi ta ki pai ba obon ulah tan ulangnya ulah jelek ya kata ke politics nei ka voice of the people party ka penkan mau yang i ko ki pai ba ai nyamla patpan kiar na kata ni don kam ya ka namar ka politics ka kren sepang ka sensar kadar hatullah si banong kenno nyam don kam chu ka sensar ka kada ala ka long kumta te shono ginya poi pai ba be ni don kam ya ka nyamla ban kiar ya ka lapi isi ya ka nrei ka don kam pat kata dai kata ka politics ka bangit kwa kum ka party ban lech ka jat pan riu ban ya thu ban hikai ban kren ka politics ayu ka bangi don kam dai namar kata kata ni mi kan sakmat ban kren ya kata ka politics ka bangi juang ka bakat kon kan nong rimblay namar ha ka voice of the people party ka politics ka dai kata ka sandur ka joblay kadai ka kam ka bakut bat ka kam ka bakentang bat ka badon haka ya kada ka jingkit kli naga banta uwei pa ka uwei ke nong song snong nado ki badang klong kena hado ki temen ki kro kadai ka badon ka jingkit kli naga banta ka meriang saudang saukuan ru namar ya ka sensar kadar kadai ka bau bleu labu hau breu ya ka ban pet ya ka ban kmi ya kijing pelong kijong play paro the voice of the people party daga ta kijing soto kami syakmat ban let syakajat penriu bad hot kom ka party aga por bingis dang yakar ngibu ru ya kata kijing keli balai baga daga jela ka basdang labanong hakata tin pareng lade ha ka bukiris ka bas kata ka starting ka jongka kada good start kading sedang kalong ka babyang ka bapaka nay balay sanpos nam ikom ban ajaka ban poy sakmat o poy ban sadin ko ki pat babi kadaw ba kalong por bangis dan ngem semdon ya kata kajing ijngai habam dan kajing ijngai ong ureu start kariba ka jat penriu ko bam dan kajing ijngai kan sa suja ngai kariba ka jat penriu ka bamdon ka jingi jingai kan sa suja rengai but day namar kata kata pensyam haga party ka jongi o nga susarong ai mo you play bobo ya kata ka jing soto bangi don kam bandon ka jingi jingai but day namar kata kata haga voice of the people party ni don ya kata ka jingi jingai ban ka jingi jingai ka jongi ko ki pat ba it kalong ya gaban pen empat ya gaban pen bahapat pat pan pen keladur kata kadai kajing ijngai kajongi ya gaban ya lam ya gari bat ya kajat pen riu da kata kas politics kabadon kata kajing ijngai haka bat ngi trang bat ngi angnut bakom kajat pen riu bagian paikmat syaga bakom kata kajat politics namar ngim kwa bakajat pen riu kan suyat rumah rutit bat bo yangi hatmir jong karyat kisan pos nem jong kajing yat nanti ke jongi haga jaka komoong baka nang kiu ngipai pendan syatrai kabasa ingi kalong bangin suja rengai sundon ngem kwa baka ri ke jongi kan long kumta ngidon ki khon ki kti bar ka lawai ke jongki kadang long ke bejrong ba dai namar kata kata uta kata kajing smokia bada ke bekom kata kajing smoto bangi ong bangin let syajat penriu ban kot panyawer ya kajat penriu banyak lompat ya ka daga lenti ka badon haka ya kajing ijngai ya gam komno ban penempat komno ban penhapat pat komno ban penkladur ya kane ka sang hima sima haga jala ba it jongi namar ngi don kam kerke ko ki panlok ba it pat nalor kata kajing ijngai ka badon kam patru gombalaban dekini kinong kren keba khmat chunga ngi don kam ya ka sensar khadar ka ba kat kom ka nong remble
ngidon kam ya ka sensar kada kaba kat kom kan nong remblay kaba lak na kaba bamsap kaba don haka ya kada ka jingkat kle ya kaban sandur ya kana shai bat kala shismi bat kabam le ton bor kabam yo silang kaman kaba lak kan na kada kaba bamsap badai kata kan nong rem chong ka sensar kada kabang iwan ya kaban terwa chapiki patpa bangas soban angu yublay bat ya piki patpa bahai jing yat nanti chong ikup ka party tang lais nam ka jing yat nanti ngai i ya kan ka jing shisha bau patpa menta dai shu upatba ubarang sla ban penbin upatba chong ka ri ka ba e chong i upatba ubas ngor ka jing mut berkan upatba ubas shisor shidur daya den baka mi ka VPP upatba ustang ban ngoto shisha ngidon kam ya ka bakum kan ka politics but day da ka jing ngoto jong pi ki patba iba ka voice of the people party yong ba pi long ki kenra ba pi sa ailat ken ya ka VPP agan ka MP election ban pen scam ba upatba hagan ka kanti longsho upatba ubarang ya ya ka to kalenti ka barim ode upatba ubala jet ya ka lenti ka bathamai ka lenti ka badon haka ya ka daga jingi jingai ya ka ban penem panbha bat ban pen kladur bat ngesno pan ong sa sisen ko ki patba wit kublai shibun ba pila ailat bat ba pila pediang ya ka ne ka lenti ka bathamai ka baga voice of the people party ka don ban terwa kamat ka balag lai bat ka bakhado kalom bangi don menta ka ne ka samoy election sha ka district council haki artali ka Khasi Hills autonomous district council bat ka Janda Hills autonomous district council kan mau ko ki patpa ni dai ban ngas juong nyango yo bleipi badena kan ni ka ri ka ba ik ki jongi bau blei haji por ki ba man barim bau sei ya yo breu obadon ka jing nang jing start o breu obadon ya ka jing ichgai naga banta jongi ki pa ki repat Reverend JJM Nichols Roy uyang banyasat naga banta jongi ki repat hakmat jong dorbar ba jogari India namar balai bau yo i yangi ngilong ka chat penriu riu lum chat penriu ka repat ka ba pher nagalong ka kitien ka thale nagalong ka bam ka di karyam ka bat ka perkhat perdan ka sansar khada ka riti dustur iru kamle nyam ba pher ni pher ne ki wei pat ki paramansim ki basong basa sritor but you i ya kata ka jing kerpang ka jongi uyu i ya kata ka jinglong ka ba kerpang ka jongi ka balada ngimle i ya ka ngila bansa klon ha kata agita ki wei pat ki ba khambun pat ngilong tang kum isi drop haga duriau ba jong kari India dai namar uni riu rang ba ubang ngiken ngiyo ya kata ka district council lengba katuka kernet ka bahan riu kabalong kata kom kasti kabanyeng kamanyada yang ayapi kiret pat ango yublay hadu kanika klimat pangiyang haganika janmit bangidang long kom ne kom bangingi long ko kipat papit namar bangidon ya kanika sti kabayang kabayada yangi langba kiniki nyopus nam tam kiblalet ngo kidon kijala kom shatay spok goa kibaki price long hangto kilaklalong tangkum ki nong songwai halari lajong namar balai kem don ya kata ka state te ko badon mangi ai ngo yo play bangi don ya ka bakum ka state ka basai kalong kom no ban pendon kam hot ya kata ka state nai ka basmosi ngi i kalong bot ngi laban don ya kata ka state nai lada kita ke bat pat ya kata ka state kem day kita ki badon ya kata ka bor ngoto ngalapan no ki bam don ka bor ya ka bandon ya kata ka jing ijngai ban yang halor jong kata ka sinsal khadar ka balat na ka bamsap
kabadon kajingket kli pai pa bai kai kablaja yang ni kajala jongi nge i ya ka khndo ka shap ka jongi let chiki khapot manshi singi ngadangwan nang tai nagi than shri smau hati kai kablaja ki pat nong song snong hang tu hapok ka wei ka snong sao kiong kom no ko ba dang hakni ki khndiat snam lalet hado lai po art liki yeng ki jongki la sha thang dekito ki basong sigawai pat kajala bat hado ki sajan khana ki brang shipo bat khatwai snam karata ki khon ki kti jongki ki balik ban tho ding ki sha bernyam sha kne kawan syarani bari naka khlau la jong kim la ban pom ding bar hak kapor bi ki pom wan ki pulat asam ki kne ya ki kali jongki bat ki don menta hang tai po asam hari la jong haga jaka la jong menta ngim la shu ban kam trai ko ki pat ba bai amanu ban yang ban yada ka district council ka dei kata ka state nei snosi banong bagi taki babat ki ka state kem ju don ya kata ka jing sotho nani kata ka mensim komno ban pandon kam hok ya kata ka state dei namar ka daw the voice of the people party ta ka mensim jong jing sokhya ngis no bakalong ka bodon kam bat ka dei menta bangin ra bat pen scam ya kata ka state da kita ki baton ya kata ka jing ka mensim jong ka jing sokhya ka jing sotho ban pendon kam hok ya ka state ki pat ba ngasong sa tay sabhoy hang tay hapo ka bypass habang i ya ki trok pi ki trok ki baket ki mar ba koridor nakan ka ri ka ba it ka jongi kai ka baca nga juong ki perlok ka jonga habang i ya ki mar ki ba napo khando ki mar ki ba koridor nakan ri ka ba it jongi ba ki ket daki spa daki hajar ki trok watlal don kata ka ban khang ya ka jing shalan ya ka banti bat ban shalan ya doyong hado menta pet ha ba shai klam jing ran klam jing salya ki ket bet bat ha ba ki ket kum to ngan ong pi ko ki pat ba be ka de ka jing ket no ya ka lawai jong ki khon ki ti jong pi ba jonga andala he ki khon ki ti ki jong pi jonga adin ki jing puli jongki let's say ki kwa ban sengkam sengjam ki don kam mi ki raw material let's say udo yong de we na preng jongki o motion ka khando nrei am dan sho lalot mano bala khlong dai ki badon menta pai ba bai he ni don kam ban ne ni hap ni don hagan ne ka menta nak benta kelasha la chiski la dengemla ban pentikna menta kelasha la chiski ngaro pi kam don jingmot show yangi ka district council kam don jingmot bengin don la dengemla ban pen scam ya kata ka state ka badlong shisha kata ka bor nei kam don jingmot kata ka bor la dengem yo i ngim nang ban pendon kam hok ya ka voice of the people party ka jeng occupy ba ban khot ban yawer ban kerpa ya pikir pat ba da kata ka mensim jong ka jing smokya ya ka jing long jing man jong ni ka jala ba e jongi namari kita ki bangila jit ban yeng ban yada ban yeng ban yasat ban yeng ban pentikna ya ka suk ka san ya ka roy ka kiu ban pentikna ya ka lawai jong ki khon ki ti jongi ban pentikna ba ka yau ka hat kan long ka jingman toy yang hi ki try snong ki try muluk henrai kim simle kum ta ko ki pat ba e le se yakki ki lobyang henrai sano pat ba kom baju don boong apor election ki kren ya ka roy ka par tang suladap ka election roy manu par manu roy maki kita ki sakri ki bagi kenrat ki lajir kat ba kita ki kenrat ki supar dai nomor ka do ko ki pat ba ni wan ha ka janmit kom ka party namar bangis ngotho bala dangem le menta
alanupat ladam day mengamapi kibla kot kap prasnam shaning ban le ye ban rai ya kala shai kala shismi manopat day nama kada kadau kada kejanmit ngewan ya kaban pani thoru ye candidate jongi kong de ti machao iba ha ka jing pet jing kmi chong ka party kalong kmi ka baton ya kata kamen sem kom ka kmi nganget ka bas moto ba ya ka lawai chong ki khon ki kti banganget skam abai pet ya ka lawai chong ki khon ki kti kam don ka jing sngan kam don jing kermen kani ka long kmi kami shakmat banyak sno banyak don banta bat kani ka jing yat nanti ka bathamai ha ka sanhi masima kabaga voice of the people party katrang tek tek bat kada angnot banyalam ya kani ka ri bat ka chat penrio pai pa be ar phwei tarik kani ka swi kabengin rai ngan ong ya phi komno ban ra biang ya kata ka sti komno ban pen em pen bha pen kaladur biang ya kata ka district council kabak kumalam menta ngi i ya ka la khen do thala dei mapi bat mangaku ki pat ba be komno ban yang ban yada komno ban pen em pen bha pen kaladur the voice of the people party ka party ka jong upra ka thrang bat ka anut tang ya kata ban yang ban pendan kam ya kan kasti ban yang ban yada lagalong ka khendau ka siap lagalong ka khlau ka betap ya ge tolong ki balong ka mo kabangi ngimla ban lak na ka ngi don kam ya ko nangta ya ka khai patai kabangi i menta ya ka taru i ko makalapoi ha ka kti jongno re jongno ka voice of the people party ka yang ka ni ka janmit na ka ni ka snong ka ba e chongpi ka snong lain kra pan pan ya ka jing terpa pan pan ya ka jing tersam na ka bentai kong deti majau bat ngam don kanu ka jing artatin kat sabingi lek menta lahasor ne hanong kendong bon ki bong oh ba oh doktor Ricky yang ngite long kat bolong jakat baja ngem kan riak so naga tu lenti ke bangila jit aka MP election dese ke MLA ngem pat dos shai ngem pat dos mutu ba andrei sangot itu ke MLA habaki yang hangtai hapo assembly o kalabyang pan ai hangi sa sisen pat kajeng kermen ya kala shai kala sisngi kalabyang pan ai hangi kom ka jat menil sa sisen ya kata kajeng sngan badai nomor kada daw ake MP election san phau san na ka shispa jong kin nong thapot o ki bau kin nong thapot ake MP election ki ba khaman shwa umju khamwan em ka por thapot jong MP ka dikas por shuti nei hagani ka kanti ki padba ki mi shakmat namar ki om badai kani ka dikalenti ka bangila thrang bat ngila angnot ngila e ya ka to kalenti ka barim Parngin yahat ya kena gelentik batamai. Ngam dan kenu kajing artatin. Bahkan ke MDC election. One kiway ki ar. Ipat ba kilong ki bastar. Amde show ki pat ba ki barang bid. Kilong ki pat ba ki bastar. Ki badon ya kajing kit klik ngan. Naka bentak la shay kla shisgi. Tega ni ka janmit. Show bangin mi bangin lek pat sesi oi ka meeting. Daga man sem ka bas ngorit ngakentu ngakerpat. Skoba tong ya wan lang sini sakmat. Kong bangi jule sikwi bagi caka ini ki bayang hantu soba ale ya wanang sakmat pi ngenyo ya kaban perta ya ka sharp jong upra kong ka dak agaba ki pajba kaling sodong ki wan panong ngite long kat balong jakat baja oh la shonsha aki jingmat berkat jongi aga donot jongi aga men sim ka jongi pangite wan ka arpwe tarik ngen pendon kam hok ya kata ikhtiar ya kata ka bol jong ka shibut ka jongi ka bangem don pisa bala ban pensyong do ya kata ka shibut jongi namar ka day ka vote ka ban rai ya ka jing em bat ka jing yap jong ka te ka district council day namar ka daw ku ki pat ba ka ni ka por nga khot ya pi ale wan lang sakmat kita ki ban sang tay ru to
Ma long slur ban yang na kabanta kala shai kala shisgi long slur ban rai ya ka jing ya ka jing ban pen pan bha pan klador pat ya ka ni ka district council ka jongi ka ban ni dam kam kerke ko ki pat ba kumong ladam dai ma pi manga a manupat ngem la ban kmi lanti ni ki kon ki ti jongi panong e ha ka pateng jongi kon labiang san pau lai tri kisnam juga tinggi nanti kat ni mat ke jing ngasau kan ni ka por ka biang tam bangin yang ban mi syakmat ban long slur ban yang halor ki nongrem juga hak bat ke jing sisa ka voice of the people party kamwan ban penbet ke piko ki pat ba naik ai ka pakawan kalong ban kren ya ka jing sisa jongka jing long jing man jongka district council pat dai tang ka jing sisa ko ki pat ba baye kabalaban pelat yang ayapi kabana kajing kamen kajing kermen ya kalau syai kalau cisngi jongki kon kikti jongpi jonga akot ikini ruk yang lagi bo kan kami tenat ale lang kam sakbat kendiat to ale ngi wan sakmat kom ki pat nong song slong ki badon ya kata kajing ket kre ya gaban pen pen bha pen keladur ya kata district council ar phawai tarek jong ubnai banwan ngin let hakendom ban rai yaga ban penempat ban penpapat ban penkaladur yaga ni ke district council ka jongi ban yang ban ra yang ka state chong ka district council ban da pendom kam hok yaga ka state na ka menta kala shai ka shisgi hak ni ka po kom bagi jule nginya ra ki ka jongi kom ka dak banon ngaru nganya dan benta pan yat je kani kalanti ko bathmai pan ai ka jingkersan ya ka voice of the people party nakabanta kalawai kala shisgi chong ki khod ki ti ki chong phi jonga nakabanta pan penne pan sa ya ka khando ka syam nakabanta pan pentikna baga khai pateng ka chongi kan dai pe aga ti ka chongi ngengin bat ya ka jing long try ngena mai la paki wai pat ken long try laga long ka khando ka syam ka khai pateng ka klau ka batap lani kino ngen bat scam ya ka hok ka jongi bat na net scam nam don kano jingal kien oblay ubangi ngisanya oblay ubangi jubo mat jongi ke baro na net scam ona me no ingiru sashisi na ka kenti ya ka por license lai wat nginya porta ya ka sharp ka jubo pra how pra such a sin mo such a sin how pra kublai shibun pai pa be yai kan mau yang ke jing wai ke jong pi ka ri ka jong ka don kam ya ka jing pen khia ka nong pi aki pen ta pa pero pe ba ka jing pen khia ka dei tang no tai lengba jong pi jonga ki ba don ya ka ka men sim pan le kublai shibun obrain kar khui pi Kublai Shibun Dr. Ricky Singkon ikini kikintien ki babnia ka babhi bila pensai hapeng jongi hangdi ka janmit aget siam begini sembo berkat kila shansha bagi jimur ki berkat ki jongi kila shansha bagi donut ki jongi bagi aget siam kum ki nom shong joga shlong lajum khra penmi rempi haka arpoi trek jong brai rempang bapin mi banjid ya kata ka kertong kabarlong ekonomi kemar ke jongpi hangte hadis council kagech kem kajid snok nilang ke jongpi kajingdor ngkar ke jongpi kan sanjor thamai yakni ke jela ka bait ke jongi clear jong ke jingkala ka kowe keleng ki constituency lakalong ha Jaindi Hills lakalong ha Khasi Hills bagangech kem ru clear jong ke jingkala kan sedang ru nang ni na lai kra malki constituency da ka pi mi pajba haka arhuai terik jobrai rempang dak bapi pinchon yau tok budam hapersha jog simbol jongupra kublai shibon kublai syajargo kajelang kalawai oh